Khublei shibun Madam E ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Iba long ruh uwei na ki nongïalam jong ka party, kaba ka party ka la jied ïa ban buh i ïa ka ban peit ïa kane ka dong ka thaiñ shane shapoh East Jaintia Hills. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingdon ryngkat ka jong u bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, ka jingkyrshan bor ka jong u ïa nga bad ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por. Ngi long kumne kumba ngi long ki paralok ba ïeit, dei namar ka samtih kaba don bor ka jong U Blei kaba la ri, kaba la sumar, kaba da ba kher ïa ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka sla jong kane ka khyndew. I Rangbah Shnong iba la ai ki ktien pdiang ki jong i na ka bynta jong i kum ki nongïalam bad ki dkhot jong ka party. Khublei shibun Rangbah Shnong ïa ki ktien pdiang ki jong phi. Ngi sngewkmen shikatdei ka Rangbah jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba ngim donkam shuh ban ïathuh shaphang jong i. Ki dak ki shin ki sakhi ïa kata. Tang mynta itu khyllung iba rit i la ithuh ïa i Bah Ardent. Mano shuh bym ithuh ïa i Bah Ardent ha kylleng sawdong. Ngi sngewkmen ba ngi ïoh ïa ka ban ïadon ryngkat bad i ha kane ka por. Namar ki bun ki jaka ngi ïaid la la ka jong. Hynrei kane ka por, hynrei President bad ma nga uba party ka la jied ïa ka ban long uta u kyrtong ïa ka ban ïakhun ïa kane ka MP election, ngi ïoh ïa ka ban ïadon ryngkat ha kane ka por ka mynta. Na ka daw jong ka por, ngi shu ai khublei ruh ïa kine ki nongkitkam jong ka party, ki nongkyrshan jong ka party. Sngewnguh kaba khraw ïa ki paidbah ba ïeit kiba wan ïa ka ban sngap ïa ka jingïalang jong ka Voice of the People Party ha kane ka por kaba mynta. Phi wan ha kane ka por, hooid ngi sngewthuh ka dei ruh ka sngi, ka sngi ïew. Bad phi la shu wan ha kane ka por ban sngap ruh ïa ka jingpynshai jong ngi kum ki nongïalam jong ka party bad ïa ki nongrim hi jong ka party. Ki paidbah ba ïeit, nga don tang katto katne tylli ki mat ïa ka ban pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Nga kyrpad ban pynshah shkor ïa ki kyntien kiba ngi don ïa ka ban pynsngew hapdeng jong phi. Nga sngew ban pynithuh shuwa nyngkong ïa lade. Nga dei Dr. Ricky A J Syngkon. Nga dei nonghikai hangtei hapoh skul bah NEHU. Nga la don hangtei hapoh NEHU mynta la 22 tylli ki snem. Shuwa ïa katu nga la don bynta ban hikai hapoh Saint Edmund's College hapoh Commerce Department. Ha kaba nga la don bynta ïa ka ban sdang ïa katu ka department hangto ha u snem 97. Bad shuwa kata kumba shi snem tam nga don hapoh Saint Dominic College. Te kumta ba nga kheiñ kyllum lang ïa ki por kum u nonghikai, nga la hikai haduh kane ka por ka mynta la 28 tylli ki snem kum u nonghikai. Bad ha kajuh ka por ruh kum u shakri jong U Trai. Kita ki dei ki ar tylli ki kam kiba nga ïeit, kiba nga ju bang ban hikai bad hooid ban ïalap ruh ïa uto u nongpynim nongsiewspah jong nga, U Jisu Khrist. Te ki bun ki kylli ïa nga, balei doktor, balei babu, phi rung pat sha ka jylli, sha kata ka politics? Nga ong balei phi ong kumta? Balei phi kylli ïa nga ïa kaba kum kata ka jingkylli? Ki ong namar ka politics te kaba jakhlia. O, ka politics te kaba jakhlia. Balei ba phi u nonghikai, ka kam kaba don burom, u shakri jong U Trai, phi rung sha kata ka jylli ïa ka ban pynjakhlia ïa lade? Te bad ngam shym jubab ïa kita ki paralok kiba ha ïing ki jong nga ruh, kiba buh ïa kata ka jingkylli ïa nga. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba mynta kita kijuh ki briew, kijuh ki bahaïing, ki ïohi ba kaei ka sienjam kaba nga shim ban rung sha kata ka jylli kaba ki ong ba kaba jakhlia. Ki ong hangto khlem ka pisa ym long. Mynta ki ong kumno? Ki ong mynta ngi la sngewthuh. Bad mynta ngi sngewthuh ba pleng, ka ri bad ka jaitbynriew ka donkam ïa ki briew kum ma phi. Ngam dei ba nga kren sarong, nga long tang u nongpop, nga long tang u nongpop uba jot bad uba rem. Hynrei ka dawa ka long da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia nga rung sha kane ka jylli. Balei? Namar kum u nonghikai uba hikai ïa ki khun samla hangtei hapoh skul bah NEHU, uba ai ïa ki jinghikai ïa ki, khnang ba ynda ki la mih na ki saw kynroh jong ka NEHU, kin leit sha ka pyrthei, namar ki long ka lawei jong ka ïing ka sem, ki long ka lawei jong ka shnong ka thaw, ki long ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kaei kaba jia ïa kita kiba long ki lawei, kiba ha kane ka jylla jong ngi ngin tip ba kumba 65 na ka 100 ki dei kita ki khun samla kiba hapoh jong kata ka 35 snem ka rta, kiba long ka jingkyrmen ïa ka ïing ka sem, jingkyrmen ïa ka shnong ka thaw, jingkyrmen ïa ka balang, jingkyrmen ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Lada kita kiba long ka jingkyrmen ki ong, ngi te ngim don jingkyrmen. Paralok ba ïeit, don kita ki research kiba ki leh, ki ong kumno, lada u briew um lah ban ring mynsiem lehse kumba 3-4 minit, u lah ban ïap. Lada u briew um dih um kumba lai sngi, u lah ban ïap. Lada u briew um dih um bam lehse kumba haduh shi bnai, u lah ban ïap. Hynrei ka khyllipmat ba u briew ne ka briew ki duh ïa ka jingkyrmen, kata hi ka khyllipmat kaba ka jingim jong ki ka long kaba ïap. Ka khyllipmat ba u briew, ka briew ki ong ngam don jingkyrmen shuh, kata hi ka dei ka khyllipmat kaba u briew bad ka briew, kaba ka jingim jong ki kam don jingmut. Mut ter phi ki paidbah ba ïeit. Kum u nonghikai uba la ai ïa ka jinghikai ba kine ki kyntien kin mih na ki khynnah kiba hikai, ba ki ong ym don jingkyrmen. Ko ki paralok ba ïeit, ki paidbah ba ïeit, ka buh ha nga ïa ka jingkylli, balei ba ki long kumta? Nga ïit ïa ka daw ba, bad nga ïit ïa ka daw bad nga shem, khamtam ha katu ka por u snem 2019-20, kaba ka jylla jong ngi ka pynkhreh ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka. Bad ha kata ka jingdap 50 snem, ka rta ka jong u briew kaba la ih bha, ka rta ka jong u briew kaba la skhem ha ka long briew man briew, ha ki nongrim jong ka long briew man briew, jong u briew ne jong ka briew, kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Kaei kaba jia ïa ka jylla jong ngi? Dei ha ka jingpynkhreh jong ka jylla jong ngi ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka, ki mih ki khana samari shaphang ka jinglong jingman jong ki jylla baroh ha ka ri India. Bad la buh ïa ka jylla jong ngi namar ka dei ka jylla kaba rit. Kumta la buh ïa kane ka jylla jong ngi ha kata ka thuk jong ki 10 tylli ki jylla kiba rit. Bad ha kata ka thuk jong ki 10 tylli ki jylla, la ïathuh shaphang ka jingkiew jinghiar jong ka jylla ka jong ngi bad kiwei kiwei ki jylla ha ka ri India baroh kawei. Kaba sngew samsot ban peit, kaba sngew lehraiñ ban ïohi, bad ban sngap ban tip, ym dei tang ma ngi hynrei baroh kawei ka ri India, ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam, ka jylla kaba duna tam ha ka liang jong ka pule puthi, ka jylla kaba duk khoh ha ka liang jong ka koit ka khiah, ka jylla kaba duk khoh ha ka liang jong ka synshar khadar, ka jylla kaba don, ka jylla kaba jakhlia tam na ki jylla baroh, na kita ki 10 tylli ki jylla kiba rit. Nangta ngi long ka jylla kaba don ka jingshngaiñ ha ka liang jong ka bam ka dih. Ngi paw pat hangno, ngi paw pat kum kawei na ki jylla kiba jyllei ka jingbamsap. Ngi long ka jylla kaba bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong, ko ki paidbah, ha ki longïing longsem kiba pait kiba phra, ha kita ki longïing longsem kiba ki ong kita ki female headed household, kiba ka kynthei ka ban shimti ïa ka kam ka jong u rangbah. 41 na ka 100, to tip, ko ki paidbah ba ïeit. Ym dei ba ong ka VPP, hynrei ki report kiba mih na ki tnat treikam sorkar jong ka sorkar India, 41 na ka 100 jong ki longïing longsem ha kane ka jylla jong ngi, ki dei ki longïing longsem kaba ka kynthei ka ban shimti ka kam ka jong u rangbah. Ngim don ka por ban batai balei ka long kumta. Tang ba tang kawei ngin sngewthuh ba ha ka ri India baroh kawei 14 na ka 100, ma ngi pat 41 na ka 100. Bad ha kita ki 41 na ka 100, ki shongkeiñ, ki khun, ki kti, kiba la ong 42 na ka 100 jong ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ki dei kiba shong ha kiba kum kita ki ïing. Paralok ba ïeit, hadien 50 tylli ki snem, Ngi don ha kata ka long ka jylla kaba hiar arsut ha ki liang baroh. Ngi long ka jylla kaba hiar arsut ha ki bynta baroh. Bad nga shem ba kawei na ki daw ba kine ki khynnah samla ki ud ki lynñiar, namar ki i ba ka lawei jong ki shisha ka long kaba dum. Ka lawei jong ki kam long ka lawei kaba phyrnai. Bad dei namar kata ka daw ki sngew duh jingkyrmen. Bad nga buh ïa ka jingkylli balei ba ngi long kumne, balei ba ngi hiar haduh katne katne. Nga shem ba kawei na ki daw ba ka long ba haba ka dkoh ka synshar ka khadar, haba ka synshar khadar, ka don ka jingduna bad ka don ka jingdkoh hangta. Dei hangta kaba pynlong keiñ ïa ki khun samla, ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ba kin ong ngim don jingkyrmen. Bad dei namar kata ka daw nga khih ka mynsiem, nga khia ka mynsiem. Nga mih shakhmat bad nga sngewkmen ba kaba kum kata ka por ïakynduh bad i Bah Ardent, iba long paralok iba la ithuh la kham slem naduh 2010, por ba i khot ïa nga ïa kaban ïadon bynta ha ka kam saiñ hima sima. Kaba i kren ha kato ka por ïa kata ka politics kaba khuid, ka politics kaba lait na kaba bamsap, ka politics kaba ym ñiew shiliang khmat, kiba ngi ju ong kum ka party, ka politics kaba katkum ka saiñdur ka jong U Blei. I la khot ïa nga ha kato ka por, nga ong Bah Ardent phi ïaid ïa kato ka lynti. Ngam poi pyrkhat ba une u rangbah 10 snem un ïai pyrta, ïai pyrta, ïai pyrta ïa kajuh shi ka kaba ym leh donbor, ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh. Ngam poi pyrkhat ba hadien 10 snem ruh ba kita kiba la rung ha kaba kum kata ka jylli kin set kyllut, kin khapbrip ïa ki khmat, kin long kiba ym ïohi ïa kine ki jinglong jingman. Te nga sngewkmen ba ha ka 2010, 2020, ba nga ong ïa i Bah Ardent, Bah Ardent, ha kane ka kynti te ngam lah shah, nga la ïohi, nga don ki khmat kiba nga ïohi, nga don ki shkor kiba nga sngew, bad kum u briew uba ïaid kylleng sawdong, nga ïohi ïa ka jingjot jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïohi jong ka jinghiar arsut jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Wat la U Blei u la kyrkhu shikatdei eh ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ka spah mariang kaba ym don kum kane ka jylla jong ngi. La ka long ka khyndew kaba spoh, la ka long ka mar hapoh khyndew, ngi long ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh. Ngi phai sha ki lum kiba itynnad, ngi hiar sha ki them, kitei ki dieng soh kiba sei, ki soh kiba shngiam bad kiba bang. Ngi ïohi ïa kine ki um ki wah kiba khuid phlir phlir, ha ka kren ïa ki bor kiba mynshuwa, ki wah ki kshaid kiba noh ryngkhung, bad ki luk, ki dieng, ki siej, ki phlang, ki kynbat, ki syntiew, ki skud, kiba ha ka jylla jong ngi ki ong ba kumba 3500 ei ei ki jait syntiew ki don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ka burom. Hynrei ngi ïohi ba ha kine ki 50 snem ngi la hiar arsut, ngi la ïohi da ki jong ki khmat ïa ka jinglong jingman. Bad nga sa ong keiñ ïa i Bah Ardent, mynta Bah Ardent.